Da kaba ngi pynleit jingmut ba ngi wan sha ka temple ka jong U Trai. Ngi wan sha ka ïing stad ka ïing synod ban kñia ban riam, ban nguh ban dem, ban ai nguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, bad ban pan ruh na u ïa ka jingkyrkhu bad ka jingaiei kaba ngi donkam. Ha kane ka por ngi sangeh shiphang, ngi khapbrip da ki khmat, ngi pynleit jingmut aïu nga wan ban pan na U Trai ha kane ka sngi. Nga donkam aïu? Ma u la khot ïa ngi, wan sha nga, phi kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjahthait ïa phi. Hato ka jingwan jong nga naduh la Mawlasnai? Hato ka jingwan jong nga naduh la Mairang, naduh la Mawkyrwat kan shu leh noh-ei? Em, kam dei ban leh noh-ei. Nga wan mynta ka step da ka jingmut ban pan na U Blei. Ma u ong pan ngan sa ai. Hato ma nga nga la pan hok? Naduh ka dohnud, da ka jingngeit bad da ka jingduwai jong nga. Ha kane ka por khapbrip da ki khmat, buh khmat jong U Trai ka jingpan jong phi. Naba u sa ai sbun na phi baroh kat kaba phi donkam. Trai, ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngi khot ïa U Blei Kpa, U Blei Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid ban pynkyntang ïa ngi ha kane ka por. Ym tang mynta hynrei baroh shi sngi, ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba dap kyrhai tang da ki jingkyrkhu suda. To ngin pynkyntang ïa lade kane ka por. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ki khun jong Israel ki ong, ïa kin kiew sha Jerusalem, sha ïing jong U Trai, ong ka Salm. Ïa kin kiew sha ïing jong U Trai. Ngi ruh mynta ka sngi da ki khmat bakhuid samrkhie, da ka jingsngewkmen na ka dohnud, ngi la wan na ki shnong ba ngi ong, ïa ngin ïaleit duwai sha ïing jong U Trai. Ïa ngin leit pan na U Trai ki jingkyrkhu bad ki jingaiei. Mynta mynstep katba nga dang ïeng bad i Babu Katekis ka bar, iwei i ong kmie na Lait Nongkrem, Babu, katno baje step? Babu ong, na shiteng, ani ïa nga slem, nga dang don shini shapoh riat, wa wa wa, riat ïa Lait Nongkrem, na sha riat Lait Nongkrem. Babu i ong, wan, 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 suki, suki. Peit kumno ki briew ki kwah ban poi sha ïing jong U Trai da ka jingkmen ban tyrwa lut sha u ïa ki jingdonkam baroh ha ka met bad ka mynsiem. Mynta ka sngi ba ngi ruh ba ngi wan sha U Trai, ngin tyrwa lut ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngin pan na U Trai kane ka khyllipmat. Bad ngin phai sha u ruh ban pan map artat ïa ki lait ki lait ki tam ki duna jong ngi. Namar lada ngi dap da ka pop da ngi pan ruh U Blei um ïohi. Lada ngi dap da ka pop rynjang da ngi pan ruh U Blei um ïohsngew. Te kumta ngi donkam ban phai sha u ban ong, ko Blei, isynei seh ïa nga, map seh ïa nga, nga la bakla te ka jingim. Hynrei nga tip ba me map namar me la ïap halor ka diengphna da ka snam u kordor, men sait noh ïa ki pop jong nga baroh. Ha kane ka khyllipmat u khun ba ïeit ngi phai sha U Blei ban sangeh shiphang ban khmih ïa la ka jong ka mynsiem ka jong ngi. Ki lait ki tam ki duna jong ngi ngin shim na ka sla kaba 13 ka kot lynti bneng bad ngin ïa duwai lang baroh. Nga phla. Ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko kmie ko para, ban mareh bad shibun te, da ki jingpynïaid, da ki ktien, bad da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw te jong nga. Namar kata kyrpad ka Maya Bakhuid kaba ïasaid ka jingsuki, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko kmie ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ngan ïa pan map shuh shuh ïa ki jingrwai ba shong mynsiem, ko Trai to isynei. Ban phai sha U Blei ban pan map ïa ki lait ki let jong ngi. Mynta da ki ïaroh ïa U Blei ka dohnud, da ka mynsiem, da ki jingmut jingpyrkhat bad da ka bor jong ngi baroh. Da kaba ngi khapbrip ki khmat jong ka met, ngin peit da ki khmat mynsiem ïa U Blei, bad ngin ai ka burom ïa u da ka bor kaba ngi ong lang da ka sur kaba jam. Nga mane ïa me ko Blei ko Pa. Nga mane ïa me ko Blei ko Khun. Nga mane, nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Pa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Da ka dohnud jong nga, da ka mynsiem jong nga, da ka jingmut jingpyrkhat jong nga, bad da ka bor jong nga. Nga dei U Blei bakhraw, nga dei U Blei ba don bor, uba don bad ngi barabor ha ka jinglong rit jong ka Eukharist bakhuid, ha ka dur ka dar jong ka sakramen bakhuid. Ha dor ka duwan, me ap ïa nga, me bat ïa nga, me kyrkhu kyrdoh ïa nga, me isynei ïa nga, me lyngngoh jong nga, me mynsiem jong nga, me nongpynim jong nga. Nga wan sha me ko Jisu da ka jingngeit jong nga. Wat la ka rit katno katno, hynrei nga wan sha me ko Trai ban pan na me ko Trai ïa ka jingisynei jong me. Jisu, Khun u Dabid, isynei ïa nga. Jisu, Khun u Dabid, ïarap ïa nga, ai bor ïa nga, ai thymmai ïa nga ha ka met bad ka mynsiem. Me dei U Blei jong nga, me dei U Kynrad jong nga, me dei U Syiem jong nga. Nga ngeit ha me Jisu, nga kyrmen ha me Jisu. Mynta ka sngi nga wan khnang ko Trai ban ïoh map na me ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem, ban ïoh map ïa ka jingkyrkhu ha ki khun ki kti, ha ka ïing ka sem ka jong nga. Isynei ïa nga ko Trai. Siewspah ïa nga ko Trai da ka snam jong me. Haleluya. Jong phi sha u, phi ruh dang duwai jar jar ha kane ka por ïa kita ki jingthmu kiba la wan ban tyrwa ban pan na u. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta ngi phai sha U Trai, ba un kyrkhu kyrpang ïa i Ambika Marbaniang, bad i Ardoni Marbaniang ba la dap 23 snem ka rta. Ka dei ka sngi khan ka jong i, ba i nang shait nang khlaiñ nang koit nang khiah. Na ka bynta i Mei Bapynshai Bisiar, ba la dap 10 snem ka sngi khan jong i, na ka sngi, U Blei kyrkhu kyrdoh ïa i. Ngi tyrwa na ka bynta i Monica Kharsyiemliang, iba shah khuid khyllung mynta hapoh Nazareth, ba in ïoh ïa ka bor, ba in lait na ki jingma baroh. Ngi duwai na ka bynta i Wansing Kharmendai, iba thoh ïa ka exam, ba in ïoh ïa ka jingjop da ka jingisynei jong U Blei. Ba ngi tyrwa na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh jong i Shakespeare Nongsiej, iba dap khyndai mynta, ha ka 9 tarik, ba U Blei un ai ïa i kata ka jingisynei ba kyrpang ka jong u. Ha kane ka por nga rah ïa une u shan, uba dap da ki kyrteng jong ki khun mynsiem kiba donkam ban pan na U Blei ïa ki jingkyrkhu bad ïa ki jingisynei. Tyrwa marjan sha U Trai ha kane ka por. Tyrwa sha U Blei ïa ki jingthmu jong phi baroh kiba la thep ha une u shan. Ko Trai Jisu, to isynei ïa ki khun jong me baroh kiba don ha une u shan, naduh kiba pang kjat, kiba pang ki shympriah kjat jong ki, kiba pang ka lympem kjat, kiba thait, kiba jrem, kiba don ka varicose vein, kiba don gout, kiba pang ki mat sola, bad kiba thah, bad kiba don chilblain, khamtam kane ka por khriat, ki khohsiew jong ki, ki thah, ki pang, Jisu, me isynei ïa ki baroh. Kiba don ki jingkiew ksah ha ki khohwah jong ki, kiba don ki jingkiew ksah ha ki lbong jong ki, ki jingkyrsaiñ, ki jingtan, kaba pynjynjar ïa ki, Jisu, isynei ïa ki, ai ïa ki ka bor jong ki jingkoit da ka jinglong Blei ka jong me. Jisu, me kane ka por kyrkhu ïa ki khun jong me kiba pang ki kti ki shympriah kti, kiba don chilblain ki kti jong ki, kyrkhu ïa kiba don rheumatism ha ki kti jong ki, kyrkhu ïa kiba pang tymbuid, kyrkhu ïa kiba pang ka tohtip jong ki ba ki mih khñiang. Jisu, kyrkhu ïa kito kiba don ki jingpang khlieh, ka jingpang migraine, ka jingpang tyrwiang sngi, kiba don ïa kato ka jingpang kaba pynkthah lut ïa ka khlieh jong ki baroh kawei, ka don ka jingpang kaba kiew na ki kyrpeng jong ki shaduh ryndang shaduh khlieh. Jisu, me isynei ïa ki, ai ïa ki ka jingkoit haba kin sa tah kin kylla da ka umphniang. Wat tang khyndiat ruh kan long ka dawai, kan long ka kam phylla kaba me ktah ïa kito kiba pang, ko Trai Jisu. Isynei, ko Trai, kane ka por na ka bynta kiba pang khmat, kiba matlah, kiba mih ummat. Isynei ïa kito ki bym lah ban ïohi, kiba don ka cataract, kiba bym lah ban ïohi. Isynei, ko Trai, kiba pang shkor, kiba mih ksuid, kiba kyllut. Isynei kiba pang sinus. Jisu, isynei kiba pang shyntur, pang bniat, kiba pang ka palate ka jong ki. Jisu, isynei kiba pang ki jaws, ba kim lah ban kha, kim lah ban ang. Jisu, me isynei ïa kito kiba pang oesophagus, ba kim lah ban nguid na ka daw jong ki jingpang bad ki jingwit jong kiei kiei ha u ryndang jong ki. Nga duwai, ko Trai, kane ka por na ka bynta kiba pang met, pang phad, kiba ring kpong ki met jong ki. Nga duwai, ko Trai, kane ka por na ka bynta kito kiba don ki jingpang ha u spine, ha u bun lum, ha ka skhet ka jong ki, kiba don slip disc. Ko Trai Jisu, nga duwai na ka bynta jong ki ba kin ïoh biang sa shisien ïa ka jingkoit jingkhiah. Trai Jisu, nga duwai na ka bynta kiba pang syngkai, ki bym lah ban shong, Bad kito kiba jynjar wat ban ïeng ruh, isynei ïa ki iwei pa iwei. To pdiang ïa kine ki kyrteng jong ki dkhot jong me kiba dang wan ban buh ha U Mynsiem ha kane ka por. Ai ba ma ki iwei pa iwei ha kane ka por kin ïoh mad ïa ka jingisynei kaba phylla ka jong me ïa kiba pang shadem, ïa kito kiba don ka jingpang ha u klong snam na ka daw jong ka jingduna ka jingpom, jingbuh battery, jingbuh pacemaker, jingsuk kiba don ka jingpang thliew jong u klong snam jong ki, khamtam ki khyllung kiba don hangne, ïarap ïa ki ko Trai ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Jisu, ha me nga aiti ïa kito kiba pang liver, kiba don fatty liver. Nga aiti ïa me ko Trai kiba pang pancreas, kiba pang u bile jong ki, ai ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Nga duwai na ka bynta kiba pang ulcer ha ki snger ki snap jong ki, na ka bynta kiba don cyst, nga duwai na ka bynta kiba don tumor ha ka kpoh jong ki, ki bynta bapher bapher, khamtam ïa ki don ki bynta jong ka pla khun, ki don kiba don ha ki fallopian tubes ki jong ki, kim lah ban pun ban seng, ïarap ïa ki ko Trai ban da ka sumar ïa lade, kin lah ban ïoh biang ïa ki khun ki kti da ka jingduwai ka shitrhem ka jong ki. Nga tyrwa ha me ko Jisu na ka bynta kito baroh kiba pang pile, kito kiba leh dialysis. Nga duwai ko Trai na ka bynta kiba don hemorrhoids. Nga duwai na ka bynta kiba don thyroid. Nga duwai na ka bynta kiba don TB, kiba don BP, kiba pang TB bad kiba pang BP, high blood, low blood. Jisu ba ïeit, regulate ma me ïa kine ki blood pressure ki jong ki. Jisu, ha me nga tyrwa ïa ki khun jong ngi pat kiba don ha ka jingshah ram shah shah, ba kin lah ban siew dep noh ïa ki ram jong ki. Nga duwai na ka bynta kiba kwah kam kwah jam, ba kin ïoh ïa ka kam kaba bit kaba biang. Nga duwai ko Trai na ka bynta kito ki khun jong ngi kiba kwah ban pynbeit noh ïa ka jingïathoh kyntiew kurim ha kane ka por Christmas. La ka dei ka jingïathoh samla ne ka jingïathoh tymmen, to isynei ïa ki ko Trai Jisu, to ïarap ïa ki ba kin lah ban seng ïa ki ïing kiba thymmai jong ki. Jisu ba ïeit, ha me nga tyrwa ha kane ka por na ka bynta ki jingdonkam jong ki khun jong me kiba kwah ïa ka jingsuk bad ka jingjai jai ha ïing ha sem. Don bun ki lok kiba la ïaphet noh, kiba la khlieh noh ïa ki jong ki tnga ki jong ki. Ki khun Katholik jong ngi kylleng sawdong ha ki parish bapher bapher. Ai ba kane ka por Christmas kin kylla kaba mut, kin phai noh sha me, kin ïeh noh ïa kine ki pop klim jong ki baroh. Nga duwai na ka bynta ki long pap bad ki khun samla kiba buaid, kiba dih kiad, kiba dih drugs, kiba kim awria kim pathaw, ba kin kylla kaba mut, ba kin phai noh sha me ko Jisu. Ai ba kin ym ïoh jingsuk katba kim pat phai sha me. Jisu ba ïeit, na U Blei uba khraw ba don bor, isynei ïa kine ki khun jong me baroh baroh kyrpang ha kane ka por. Ko Trai Jisu, kane ka por nga phai sha me ba men isynei kyrpang kyrpang ïa kito kiba pang ring, kito kiba don ki jingpang kyllon, kiba ïohsngew kynsha, kiba ïohi kynsha, kiba ïohsngew ki sur kiba laiphew jait, kiba pyntieng pynsmie ïa ki khun jong ngi, bad kiba don kano kano ka jingpang shuh ïa ka met ka jong ki, na kano na kano ka daw, ko Trai Jisu, to weng to kynrad lut ïa kita ki bor ksuid bor trei. Nga duwai na ka bynta ki khun kynthei, ki khun shynrang jong ngi, kiba la don ha ka bor jong u Soitan ba la ktah ïa ki, ba tang tang shu don ki ong ngan leit noh ïap noh, tang tang shu don ki ong ngan pynïap noh ïa lade. Kine ki dei ki mynsiem ksuid, ko Trai Jisu, kiba u ksuid u la rung ha ngi, u la rung ha ki khun jong ngi. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, weng lut ïa kine ki mynsiem ksuid na ki khun jong ngi, weng lut ïa kine ki bor jingdum na ki khun jong ngi, bad na ngi iwei pa iwei. Bad ha ka nam ka kyrteng kaba don bor ka jong me, nga weng ïa ka nak ïa ka bor jingdum jingsniew baroh. Ha ka kyrteng ba don bor U Blei Kpa, ha ka kyrteng ba don bor U Blei Khun, ha ka kyrteng ba don bor U Blei Mynsiem Bakhuid. Peit ka bor jong ki jingdum, peit bad mih noh shisha. Na ki khun jong ngi baroh kiba don ha ngi, kiba don ki jingteh jingkhum na ka bor jong u bymman. Nga hukum ïa ka bor jong u bymman, peit, peit bad mih noh shisha. Pynlait luid ïa ki khun jong ngi baroh mynta ka sngi. Haba kin sa ïoh ïa ka jingduwai, haba kin sa pdiang ïa me, haba kin sa shim bynta ka jingtyrwa ïa la jingshisha me, Jisu ba ïeit, pynkyntang ïa ki baroh. Ai ba ka bor jong u Soitan kan ym nud ban don ha ki, katba ki dang shong hapoh kane ka ïing sad ka ïing sunan, katba ki dang shong ha kane ka jaka duwai, katba ki dang tyrwa ïa la jingshisha me. Ai u Soitan uba don hano re hano, na kine ki khun jong ngi kiba don hangne, peit bad mih noh shisha. Nga hukum ïa kane ka bor jingdum ba men ym lah ban leh trai khlieh, men ym lah ban leh kynrad halor jong ki. Blei jong ngi u long U Blei uba khraw. Kynrad ba ïeit ba sbun, pynlong ïa ngi ki khun binong, ki khun bishon, ki khun bakhraw, ki khun batri, ki khun lyngdoh, khun skhem, ba la pynkyntang ha ka balang kaba khuid ka jong me. Kyrkhu ïa ngi baroh lang, lada ngi don ha kano kano ka balang, lada ngi don ha kano kano ka niam, haba ngi phai sha me Jisu kane ka por, pynkyntang lang ïa ngi baroh, pynlait luid ïa ngi baroh na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki bor jong ki jingdum bad ki jingsniew baroh. Haleluia. Ha ka kyrteng kaba don bor jong me Jisu, nga aiti bad pynkyntang ïa kine ki spah spah tylli ki kyrteng kiba don mynta halor ka duwan. Ai ba ka jingisynei jong me kan kyrkhu bad pynkyntang lang ïa ki baroh. Ha kane ka khyllipmat ngi rah sa ïa une u shang uba dei u shang jong ka jingkyrkhu, u shang jong ka jingaiei, ha kaba ma ngi iwei pa iwei ngi wan ban aiti lade sha U Trai. Trai Jisu, kane ka dei ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi kiba pynkut noh ïa ki novena jong ngi mynta ka sngi. Ai ba Kynrad ba ïeit ba sbun, katba ngi dang tyrwa sha me ïa ki jingthmu jong ngi kane ka taïew kaba khyndai, ngin long kum kito ki khyndai ngut kiba sah ñiang lyngkut. Ba katba ngi dang ïaid la shibit ha lynti, ka bor Blei jong me kan weng, kan lam lut ïa ki jingpang jong ngi baroh. Ba ngin ïoh pat ïa ka jingisynei ka jong me kaba ngi donkam ha ka met bad ha ka mynsiem. Jisu ba ïeit, kane ka por shim lut ïa ki jingpang jong kine ki khun kiba la poi sha ka taïew kaba khyndai mynta ka sngi. Tang ma me U Blei marwei uba tip ïa kita kiba ngi tyrwa jar jar sha me. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi, isynei ïa ngi, ba mynta ka sngi ngi kiba la kut noh ka novena ngin ym leit phai thali, hynrei ngin leit phai da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei ka jong me ka met bad ka mynsiem. Wat la ngin pat ïoh ka jingkoit kaba pura, hynrei ka la ïaid ki sngi ki por, ka jingisynei jong me ko Trai Jisu ka nang hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Trai, kane ka long ka jingsngewtynnat ban ïohsngew na ki khun mynsiem haba ki la wan sha ka novena, haba ki la wan sha ki jingduwai, ka bor ba phylla jong ki jingmaïa jingblei jong me ka hiar halor jong ki. Ki jingpang ki duna, ki bor jingdum ki phet lut, bad ki bor jingkoit ka hiar ha ki suki jai, ha kaba ki ïoh mad ïa ki jingaiei ka jong me. Jisu, isynei ïa ki khun jong ngi baroh kiba don ha une u shang, bad nga kyrkhu kyrdoh lang ïa ki ba kin leit phai sha ïing mynta ka sngi kiba dap da ka jingisynei jong me ha ka met bad ka mynsiem. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng ba don bor Jisu, mynta bad junom la junom. Amen. Ai kylleng hok ki kynmaw shalor bad ki nongduwai kin ïalam ïa ngi ïa kane ka jingduwai, ktah ïa nga da ka kti basai. Ktah ïa nga ko Trai Jisu da ka kti ka sbun ka jong me. sa shisien da ka jingngeit. Ka jingkoit jingkhiah kaba ïoh ka Blei ka Blei. Jisu, Jisu ba don bad Blei Khraw. Kyrkhu ïa nga ba pynlait ïa nga na ki bor jong ki jingdum kiba khang lah jong nga ban shakri ïa me. Jisu, ai bor ïa nga ba ngan ïoh ïa ka jingisynei ka jong me, ïa ka jingkoit ka bor ka jong me. Dap ïa ngi. Ïa ba ïa ngi Trai Jisu. Jisu, haleluya. Phi lah ban plie noh ki khmat jong phi, ba ngin lum lang da ki jingduwai jong kane ka sngi Balang, kaba dei ka taïew kaba nyngkong jong ka por Advent, ka jingpyntreh jong ngi ïa ka Christmas. To pynkhreh ïa ki dohnud jong ngi da ka bor Blei jong ngi. Ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi. Nangba ka jingwan U Khrist U Khun jong me, yn shem ïa ngi kiba bieit na ka bynta ka jingkhawai jong ka jingim bymjukut, bad ba ngin don hok ban pdiang ïa ki jingbam bneng na uta uba sam ïa ka, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. Amen. Tam Isaiah. Ha kata ka sngi, halor u Lum, u paid U Trai un sa pynkhreh na ka bynta ki paid bynriew baroh ïa ka jingkhawai ba da ka khlaiñ, ka jingkhawai da ki waiñ ba kyrsai, da ka khlaiñ kiba na ki shyieng, da ki waiñ ba la biang janai. Bad un pynjot thiaw halor une u lum ïa ka jingkap kaba tap ïa ki briew baroh, ïa ka jingsop ba la pdiang halor ki jaitbynriew baroh. Un pynduh junom ïa ka jingïap. Bad U Trai Blei un ñiah noh ïa ki ummat na ki khmat baroh, bad ïa ka jinglehraiñ ki briew jong u. Un weng noh na ka pyrthei baroh, naba U Trai u la ong kumta. Un sa ong ha kata ka sngi, ha peit une U Blei jong ngi. Ngi la ap ïa u ba un wan pyllait ïa ngi. Une u long U Trai. Ngi la khmih lynti ïa u. To ngin ïa kmen bad ngin shah kmen ha ka jingpynim jong u. Naba ka kti U Trai ka shong eh halor une u lum. Ka ktien jong U Trai. Ngin shim ka Salm 23, lynnong jingduwai 696. khmih U Trai u wan. Ha khmih U Trai u wan ban pyllait ïa ki paid jong u. Suk kito kiba la khreh ban ïatyllup ïa u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ha kata ka por u Jisu u la ïaid harud ka duriaw Galilea. Nangta u la kiew ha uwei u lum bad u la shong hangta. Bun bah ki paidbah ki la wan sha u. Ki wanlam ryngkat bad ki ïa kiba dkop, kiba khrew, kiba matlah, ki bym nang kren, bad bun kiwei de, bad ki la buh ïa ki ha ki kjat jong u, bad u la pynkhoit ïa ki. Hadien ba ki briew ki la lyngngoh, haba ki la ïohi ba ki bym nang kren ki la kren, kiba khrew ki la koit, kiba dkop ki la ïaid, bad kiba matlah ki la imat, bad ki la ïaroh ïa U Blei ki Israel. Te u Jisu u la khot ïa ki synran sha u bad u la ong, Nga sngewsynei ïa kine ki paidbah, namar ki la ïadon bad nga la lai sngi mynta, bad kim don ei ei shuh ban bam. Bad ngam kwah ban phah jingit ïa ki sha ïing, ïoh kin ïa ïap tyrsaw ha lynti. Ki synran ki la ïa ong ha u, Nangno kein ngin ïoh kpu hangne ha ri kynshah, kat ban biang ban sa ïa kat une u paidbah? U Jisu u la ong ha ki, Katno tylli ki kpu phi don? Ki la ong, Hynñiew tylli, bad khyndiat ki dohkha ruh ki don. Te u la phah shong ïa ki paidbah ha madan. U la shim ïa ki hynñiew tylli ki kpu bad ïa kita ki dohkha, bad ynda u la ainguh u la kdiah ïa ki, bad u la ai ha ki synran, bad ki synran ki la sam ha u paidbah. Baroh ki la bam ha ban la kdang, bad ki la khar hynñiew shang ki lyngkot lyngkhai kiba tam. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin shai na ki pop jong ngi baroh. Xavier Bakhuid, ha ka Balang Katholik, ngi don lai tylli ki jingpule mynta ka sngi, ha kaba ngi pule katkum ka saiñdur kaba ka Balang ka la buh na ka bynta jong une u riewkhuid uba khraw, uba dei u kpa jong ka ri India jong ngi, hadien jong u Thomas Bakhuid. Une u riewkhraw, une u riewkhuid, u la wan na ka ïing ka sem kaba riewspah riewhajar. U la wan na ka ïing ka sem kaba bit kaba biang, bad u la long ruh u samla uba stad uba shemphang, bad uba pule ruh haduh ka kyrdan university. Ha kane ka jingpule jong u hapoh university, ha kawei ka sngi u la kynduh ïa uwei u phadar tymmen, u Ignatius of Loyola. Ha kaba ma u ruh u la long u briew uba la bud ïa U Blei hadien ba u la mad ïa ka jingsngewbha pyrthei. Ignatius u la long sipai, Hadien ba u la shah siat na ka kjat jong u, haba u don hapoh hospital suki jai, U Blei u la isynei ïa u, u la kylla kaba mut u ïeh noh jinglong shipai baroh, bad u la seng ïa ka seng jingïasyllok kaba khot ki Jesuit, Society of Jesus. Bad ha kata ka por haba u dang sdang ïa kata ka seng thymmai jong u, kata ka seng Jesuit, ka jingïasyllok jong U Jisu, u la leit kylleng sawdong ki jaka jong ka ri Europe ban wad briew, ban ong, ale sa ngin rung noh kata ka seng jong nga, ngin shakri ïa U Blei. Hynrei ym don ba patiaw ïa u. U la leit ruh ban kynduh ïa une u samla hapoh university, une u Francis Xavier. U la kylli ïa u Francis Xavier, phi leh aïu mynta? O Phadar, u ong, nga dang pule hapoh university. Da phi la dep pule phi leh aïu? O, da la dep pule te phi Phadar nga sa wad ka kam kaba best bha na ka bynta jong nga. Da phi la dep ïoh ka kam phi leh aïu? U ong, o, ngan sa riewspah riewhajar, ngan sa kamai, ngan sa pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Hadien kata phi sa leh aïu? Hadien kata u ong, ngan sa ïathoh noh. Da phi la dep ïathoh phi leh aïu? O, Phadar Trai, sa ïoh ki khun ki kti, sa dap da ka jingkyrkhu jong U Blei. Hadien kata phi sa leh aïu? La phuh samrkhie ïa u Phadar, u ong, ine Phadar ba shutia bha. Leh aïu te la tymmen te Phadar, la tymmen ka rta te phi sa leh sa aïu? Shu shong noh ha ïing. Da la dep shong ha ïing phi sa leh aïu? Oh ho ho, rkhie u ong, ine Phadar kylli shi kylli, u ong. Kylli shi kylli. Leh aïu te la tymmen te sa ïap hi kein kawei ka sngi, u ong ïa u Phadar, u kren danda ta, la ïap hi. U Phadar Ignatius u peit ïa une u samla Francis Xavier bad u ong, Francis Xavier, da phi la ïap phi leh aïu? Um nang jubab shuh. Um nang jubab shuh. Phadar, phi kylli kaba ngam nang jubab shuh. Da la ïap te la ïap hi kein, u ong. Da la ïap te la ïap hi. Ym nang shuh ban jubab. Nangta u Ignatius u la ïa u la uta u Phadar tymmen, peit ïa u bad u ong, Ignatius, kan myntoi aïu lada phi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei bad phi duh noh ïa ka jong ka mynsiem? Kan myntoi aïu ïa phi lada phi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, phi ïoh ïa ka kam ka jam, phi ïoh ïa ka jingstad, phi ïoh ïa ka lok, phi ïoh ïa ki khun, phi ïoh ïa ka spah ka hajar, haduh ka jinglong tymmen, da phi la ïap phim tip shuh shaei phin leit. Kan myntoi aïu ïa phi kata ka spah ka hajar? Kan myntoi aïu haba phim tip shuh shano phin leit? Nga ong ïa phi, phin sa dei ban leit sha bneng. Phi dei ban kynduh ïa U Blei, phi dei ban suk shi junom. Te kan myntoi aïu kein ïa phi lada phim ïoh ïa ka bneng? Wan rung noh sha ka jingïasyllok jong nga. U thap khlieh u Francis Xavier, um nang ban ai jubab, bad u ong, Phadar, ngin sa ïapeit. Ngin sa ïapeit. Bad te khublei hangta ba ki la ïaleit noh. Suki jai ki sngi ki por jong ki jinglong samla jong une u Francis Xavier. Kine ki kyntien jong une u Phadar tymmen ki rung ha ka dohnud ha ka mynsiem jong u. Kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei bad u duh noh ïa ka jong ka mynsiem? Thiah mynmiet u kynmaw, khie mynstep u kynmaw, leit sha klas u kynmaw, haduh ba ha kawei ka sngi u la wad ïa u Ignatius bad u ong, Phadar, ngan wan rung noh ha ka seng jong phi ban shakri ïa U Blei ha ki para bangeit kat shaba donkam. U Ignatius u la pdiang ïa u Francis Xavier bad u la thung ïa u kum uwei uba kham hajan eh jong u ha kata jingshakri ïa U Blei. Nangta kane ka seng ka la kham roi kham roi. Bad nangta pat ki la buh ruh ïa kawei ka jingthmu ka jingim jong ki, ba ki la shim sa kawei ka jingrai, ba kata ka dei ka jingkohnguh ïa U Kpa Bakhuid. Baroh ki riewniam ki don ka jingim kohnguh, jingim sotti, jingim duk. Kine ki Jesuit pat ki shim sa kawei ka jingsmai ban kohnguh ïa u Kpa Bakhuid. Nadooh lai tylli ki don sa kawei ban kohnguh ïa u Kpa Bakhuid. Bad ha kane ka por u Kpa Bakhuid u shim kabu ban ong, phi ba dei ka seng thymmai, nga kwah ïa phi ban leit noh sha India. Leit sha India. Mar India ka por ym don mano mano. Ym don Khristan, don khyndiat ki Khristan sha South India ba ïalap da une u Thomas Bakhuid naduh ka por u Jisu. Hynrei ki sah beit wei hangto khyndiat. Kim leit shane shatai. Namar ki tip ki dkhar ki ong, da ngi cross ïa ka um, ngi cross ïa ka wah, o, kan sa sait noh ïa ka jinglong heh jait jong ngi, jinglong khraw jait jong ngi. Na, kine ki wah jong ngi ki dei ban sah beit bad ngi, ngim long ban cross shabar, ban leit ïalap. Na kata ka daw, naduh kito ki por mynshuwa, ka jinglong Khristan jong kito ki South Indian ka sah kumjuh shi kumjuh. Kim roi. Ki shu roi tang para khun para kti kumto, hynrei kam roi shabar. Ka ri India kata ka por ka kynthup shaduh sha China, shaduh sha Japan. Don Khristan kata ki por, bad kine ki noh ki East baroh khoit, kine ki shnong kiba sha kine ki thaiñ na India shane, ym don Khristan satia. Te ka por u Kpa Bakhuid u ong ïa phi ki France, kine ki Jesuit, ïa leit noh shatai. Sha ka bynta jong kawei ka pyrthei ban leit ban ïalap. Kumta Ignatius u la jied katto katne ki ban wan sha ri India, hynrei uwei na ki u la pang noh. Pang noh. Da u la pang, te kumta la jied kein ïa une u Francis Xavier u ban wan. Da la jied ïa u ban wan, jingshisha ym dei de ka pali jong u ban wan, hynrei u la wan, ban ong wan tang shipor, wan tang shipor sha ri India, sa leit phai noh. Hynrei naduh ba wan ïoh kjat ha India, um kwah shuh de ban leit. Namar ban pynbaptis naduh mynstep haduh mynmiet, ban hikai niam naduh mynstep haduh mynmiet, ban peit ïa kiba pang ba shitom naduh mynstep haduh mynmiet, ban ïalap ban rung ki ïing ki sem jong ki briew ki bym pat tip ïa U Blei naduh mynstep haduh mynmiet. Ym don por satia bad wat tang ban bam ruh. Bad kumta u khlem leit phai shuh sngewbha. Khlem leit phai. Bad u ong, nga sngew kumban pyrta jam ba ka hima jong U Blei ka long kaba ïar kaba khraw, hynrei ngam don ki nongïarap. U ong, nga dei ban leit sha Europe. Te nga dei ban pyrta ïa ki samla wan sha India, wan sha ki Eastern jong ka pyrthei, ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar bun ki khynnah ym don ba hikai niam, bun ki rangbah kim tip ïa U Blei, wan ngin ïa wan ban ïa shakri ïa U Blei. Hynrei u ong ngam ju don por shuh tang ban leit phai ruh. Mynta ka sngi, hynmen para baieit, nga ong ïa phi, une u riewkhraw jong ka balang jong ngi, ka met jong u ka don hapoh Goa. Mynta, kan ym bun ba la ïohi ka met jong u Francis Xavier, rah kti, kiba la wan peit ïa u Francis Xavier, nga tip beit don beit, rah, rah, ym lehrain, rah kti jong phi. Wei hangne, wei. Wei, ar hangtai, ar. To rah, rah. Ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, phra, khyndai, khyndai, 15 ma nga ruh la ïoh. Nga la wan peit arsien arsien. Ka met jong u ka dang don hapoh Goa mynta la palat 400 tylli ki snem. Ka dang don. Ka long shrinking, hynrei kam pat bun re haduh mynta. Ka dang don beit full, nga khlieh ka. Ka dang don beit full. Bad man ka 5 snem ki ju pyni paidbah, ju don ki jingkhraw hapoh Goa, ki briew na kylleng sawdong ka pyrthei ki wan peit ïa une u riewkhraw. Ka dei ka jinglem jong u ïa lade ban shakri ïa U Blei. Mynta ka sngi kata ka sngi khraw jong ka balang Katholik. Mynta ka sngi dei kata ka sngi kaba ngi kynmaw ïa une u kpa balang uba wanrah ïa ka jingngeit na kata ka ri kaba ngi khot hangtai Goa. Kaba dei ka diocese ba nyngkong ha kito ki por ban synshar shaduh sha Japan. Ban peit napoh Goa. ma u donkam ban peit ban jngoh, ko kpa nongsharai mynsiem. Mynta ka dei ka sngi burom jong u. Bad kine ki parish Mawsynram, ka jingmut ba wan na parish Mawsynram, don ne em hangne mynta ka sngi? Rah kti ba don ka parish Mawsynram, lehse kim ïa wan ruh namar dei ka sngi khraw jong ki. Ym don. Ym don Mawsynram ruh hangne mynta ka sngi. Ka ym don. Ne ka dei ka sngi khraw jong ki, ne ka sngi te, ngi duwai ruh na ka bynta ka parish Mawsynram, ki phadar, ki sister, baroh ki para bangeit jong ka parish Mawsynram, namar ki shim ïa une u Francis Xavier kum u nongïada jong ka parish ka jong ki. Ka Minor Seminary Saint Xavier hapoh Saint Paul, harum Saint Paul ruh, ki rakhe ïa ka sngi burom jong ki na ka sngi. Ngi duwai na ka bynta jong ki. Ma ngi pat, wat la ngi khlem shim ïa kata ka sngi burom jong u, lane ngi shim ïa ka kyrteng jong u, hynrei ka dei ka sngi kaba ma ngi ai nguh ïa U Blei. Ïoh don pynban ki Francis hangne, ka jingmut ki Francis, rah kti Francis Xavier. Rah kti ïa don, ngi thap kti da don. Rah kti ki Francis Xavier. Ym don. Ka. Te khlem don uwei Francis Xavier ruh lei lei de, tangba ngi baroh kum ki Khristan ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta une u riewkhuid uba khraw. Amen. Ko para ba ïeit, ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi ka khot ïa ngi ba ma ngi ruh ngi dei ban long kum Francis Xavier, ban leh aïu? La pyrta jam da u Isaïah nongïathuhlypa ha ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 6. Phi ki paid jong U Blei, pynkhreh, pynkhreh na ka bynta ki paid bynriew baroh. Da ka jingkmen ïa ka jingkhawai kaba da ka khleng, ïa ka jingkhawai da ki waiñ ba kynsai, da ki khleng kiba na ki shkieng, da ki waiñ kiba la biang janai. Phi ki paid jong U Blei, to pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi jong U Trai. To ñiad noh ïa ki ummat na ki khmat jong phi, bad ïa ki jinglehraiñ jong phi baroh. Weng noh na ki khmat jong phi ïa ki jinglehraiñ, bad to phong da ka jingkmen jong U Trai. Kaei kaei ka por Advent? Ka por Advent ka dei ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Ka jingpynkhreh jong ngi ïa ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei. Te haba ngi pynkhreh ïa kata ka jingwan ka jong U Trai, hato ngi lah ban ïam, hato ngi lah ban sngewsih, hato ngi lah ban khuslai? Em. Ka ktien jong U Blei ka ong pynkhreh ka jingkhawai. Pynkhreh da ka waiñ kaba kynsai, da ki khleng kiba na ki shyieng kiba janai, bad weng noh jingsngewsih baroh. Donkam ban wanrah ïa kane ka jingkmen. Ka por Advent kaba ma ngi ngi sdang na ka sngi U Blei, bad kaba ngi sa don sa saw tylli ki taïew jong ki jingpynkhreh, ki long ki sngi kiba ma ngi ngi dei ban weng noh ïa ki pop jong ngi baroh, ïa ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, ki jingduh jingkyrmen jong ngi baroh, bad ba ngi dei ban kmen barabor ha U Trai. U Isaïah nongïathuhlypa u pynkut bad u ong, to ïa kmen bad U Trai bad to shad kmen ha ka jingpynim jong phi. To ïa kmen ha U Trai bad to shad kmen ha ka jingpynim jong phi. Naba ka kti jong U Trai kan shong leh ha u lum ba kyntang bad phi. Ha u lum ba kyntang bad phi. Te ma phi kiba wan mynta ka sngi, phim ju dei shuh re ban sngewsih, phim dei re ban khuslai, phim dei re ban duh jingkyrmen, naba U Trai un sa wan shong bad phi. Hangne te ka ong sa shong ha u lum jong U Trai. Hynrei nga pat nga ong ïa phi, U Blei un sa wan shong syndon ha ïing jong phi. Ha ïing jong phi U Blei un sa wan shong. Ha ïing jong phi, ka duwan jong phi, U Jisu un sa wan ban shong. U Jisu un sa wan ban shong ha i pa, ha i mei, ha ki khun jong ka ïing ka sem. Haba ma phi phi dap da kane ka jingkmen. Haba ma phi phi dap da ka jingaiei. Haba ma phi phi dap da ka jingsuk ha ka longbriew ka manbriew ka jong phi. Bad ngan pynkut artat da iwei i jingïathuhkhana kumne, ba la poi ka por Christmas. Bad ka por Christmas ka la long ka por kaba kmen kylleng kylleng. Hynrei ha kawei ka ïing riewniam jong ki brother, ym don jingkmen satia. Ki brother ki peit dong beit ïa u Phadar Rector. Nangta ki phadar tymmen ki peit beiñ ïa ki khynnah, ïa ki brother khynnah. Nangta pat para brother ki dong uwei ïa uwei. Para brother rangbah ki dong uwei ïa uwei. Shu ïashut beit, ym ju don jingïasuk, shu don party beit. Kane ka party pyrshah ïa kane kawei, kane kawei ka pyrshah ïa kane kawei. Bad tang ka jingïadong suda ïa kata ka ïing riewniam. Te kawei ka sngi, uwei u brother tymmen u la phohsniew ba u Jisu u la wan paw ha u, bad ha kata ka jingphohsniew, u Jisu u ong ïa une u brother tymmen, ïathuh, ha ka por ba phi ai jingkren ha ki brother baroh bad u Phadar Rector ruh, ba nga ngan sa wan ban jngoh ïa kane ka ïing jong phi. Ngan sa wan ban jngoh, balei ba don tang ka jingïasuk, balei bym don jingsuk. Ngan sa wan ban jngoh. Bad ïathuh ïa ki ba nga u Jisu ngan sa rung ha uwei na phi. Ngan sa rung ha uwei na phi. Bad kumta na ki mynstep brother tymmen um lah shah shuh. La sngew ïa ka jingong Jisu ban ïathuh noh wut wut. U pyrkhat u la ïeng hangta bad u la ïathuh ïa u Phadar Rector bad ïa i paroh khoit. Mynne mynmiet nga la ïoh kane ka jingphohsniew, u Jisu u ong, ngan sa wan jngoh ïa kane ka ïing jong ngi. Bad nangta u Jisu u ong, ngan sa rung ha uwei na ki brother hangne. Ngan sa rung ha uwei na ki brother hangne. Bad ngan sa peit phi ïaleh aïu. La ïathuh uta u Phadar tymmen, shong noh. Da u shong i sngap jar baroh khoit. Baroh i sngap jar, la long serious bha. Ïeng noh sa u Phadar Rector, Phadar Rector nongpyngngeit. Ïeng Phadar Rector joit bad u ong, khublei shibun brother rangbah ba phi la ïathuh ïa ngi ka jingphohsniew jong phi. Kane ka imat ka dei kaba shisha ka jingphohsniew jong phi. Ka dei jingphohsniew kaba shisha, namar phi tymmen phi ym thok. Ka brother u ong, em, Phadar Rector nga khlem thok, nga phohsniew shisha. Te u Phadar Rector u dang ong ïa kita ki brother, peit, une u brother rangbah jong ngi u khlem thok. Te haba u khlem thok te ka long kaba ma shisha kein para brother, ba lada ma ngi kum ki riewniam ngi ïashun, ngi bishni, ngi kynat iwei iwei pat, nga tharai ban la dei ban pynthymmai noh ïa ka jingim ka jong ngi. Ba naduh mynta ka sngi hi ngi dei ban burom noh iwei ïa iwei pat. Ngim dei shuh re ban ïadon party, ngim dei shuh re ban ïaisih, ban ïabishni, ngim dei shuh ban pynpait ïa kane ka community jong ngi. Ngi donkam ban ïaieit noh iwei ïa iwei pat. Bad nangta u Phadar Rector u bteng bad u ong, naduh mynta ka sngi, haduh ba ngi khie mynstep, haduh ba ngi la thiah mynmiet, da ngi kynduh ïa ki para brother, ngin ym ong shuh re khublei brother. Ngi dei ban ong noh khublei Jisu. Namar ba u Jisu u ong un sa wan rung ha iwei na ngi. Te ïa u rung ha ine i brother tymmen, ïa u rung ha ine i brother khynnah, ïa u rung ha ine i brother samla, ïa u rung ha ine i brother administrator, ine i brother rector. Te ngin ym ong shuh re kein khublei brother, ngin ong noh khublei Jisu. Baroh ki la mynjur. Ka dei Phadar Rector, ka dei. Naduh mynta ïoh u Jisu u ïohi ba ma ngi ngi pait te kam long. Ngin kylla kaba mut noh, ngin ïa ai khublei Jisu beit barabor. Wan jngoh ïa ngi. Jisu shong bad ngi ha uwei na ngi hangne. Te ngin ïa ong noh khublei Jisu, ka dei. Kum lashai mynstep, ma dei ki mynstep, ki kynmaw baroh baroh. Iwei i brother ba rit i kynduh i brother ba tymmen, ïa khublei Jisu. Te i brother tymmen ïa khublei Jisu. Lada shibit la leit trei sha dei sha step ruh, khublei Jisu, para brother, khublei Jisu, khublei Jisu. Dei trei ruh haduh ba leit shu khublei, shi khublei Jisu. Iwei ïa iwei pat khublei Jisu, khublei Jisu. Bad naduh kata ka sngi, ki shu ïa pur samrkhie beit. Ki tieng ban ïa peit dong, ïa tieng ban ïa bishni, ïa tieng ban ïa lorni, ïa tieng ban ïa dong para ma ki ruh. Balei? Namar ki ong, ïoh Jisu don ha ine, ïoh Jisu don ha ine, ïoh Jisu don ha itai. Kim nud shuh re ban ïa dong. Ïa shu ïa burom beit iwei iwei pat, khublei Jisu, khublei Jisu, khublei Jisu. Bad hato ba kut ka Christmas, ne tang ka Christmas, ka bteng naduh kata, ha kata ka ïing riewniam, ban ïa burom markylliang, bad ban ïa ong khublei Jisu. Para Khristan ba ïeit, khun mynsiem ba ïeit, mynta ka sngi phi dei ban ïa leit sha ki jong ki ïing ki sem, ban rah ïa kane ka khubor Christmas. Ba ha ïing jong phi u Jisu un sa wan ban jngoh ïa phi. Ha ka dur jong u kpa, ha ka dur jong ka kmie, ha ka dur jong ki khun, ha ka dur jong ki pyrsa kurim, ha ka dur jong ki kiaw ki kthaw jong phi, phi donkam ban ïohi ïa ka khmat jong u Jisu ha ki. Naba u Jisu u ong ha ka Gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 21. Kata sien ba phi leh ha iwei na ki barit jong nga, phi leh ïa nga. Te ai long barit ne baheh tam lei lei. Ngin ïohi barabor ka khmat jong u Jisu ha kane ka por Christmas. Bad ha kane ka Christmas kaba mynta, ngin ïohi shisha ïa une U Blei ha ki para briew jong ngi. Une U Blei, une U Jisu, un don ryngkat bad ngi. Ngi lei lei mynta don bun kiba duk, don bun kiba pang, don bun kiba shitom, don bun kiba shem jynjar. Te ma ngi dei ban peit ïa ki ruh kumba ngi peit ïa u Jisu, ban ong Jisu, nga ïeit ïa phi. Ngam don shibun, nga ai noh tang 100 tyngka. Jisu, nga ïeit ïa phi. Ngam don ei ei, nga pynthied noh tang iwei i rat diap na ka bynta jong phi. Jisu, nga ïeit ïa phi. Ngam don ei ei, ngan ai noh tang 1 kilo shini na ka bynta ine i baduk. Ngin ïohi ïa u Jisu ha shnong la jong, ha ka balang la jong, ha ki CMC la jong, ngin ïohi ïa u Jisu. Ha u lok la jong, ngin ym peit shuh ïa u kum u myndih, hynrei ngin peit ïa u kum u Jisu. Ngin ïeit ïa u, da la wan trei, ngin ai ïa u kum u khruid kum u set kjat. Ngin pynkhreh kum u sum ïa u. Ngin ai sha kaba syaid ïa u, bad ngin ong, une u dei u Jisu jong nga. Um dei ruh une u nongbuaid jong nga. Um dei ruh une u nongkynsih kynsang jong nga, hynrei une u dei u Jisu jong nga. Bad lada ma phi ka kmie phi ïeit ïa u lok, phi nang ban burom, phi ba ai u sait kjat ïa u, phi ai sha ïa u, dep i sha phi ong, Kpa, la buh sa ka um sum ïa phi, leit sum. Da la dep sum, Kpa, phin bam ja noh. Nga la pynkhreh ka ja ïa phi ba phi pynkhat da la jing, phi mo khat phi eh sha to, pynkhat ka kong me ïa me, pynkhat ka bah ïa me. Sa ïa me, men buaid tymmen jaw shen. Ym don por ïa me. Hynrei Kpa, ngan pynkhat ma nga ïa phi da ka jingïeit, da ka jingphuh samrkhie. Uto men buaid u kylla u Jisu ba jai jai ha ka ïing jong phi. Ym dei tang u Jisu uba shu phuh samrkhie, hynrei u Jisu ban ïap ruh na ka bynta jong phi. Jisu ban ïap na ka bynta jong phi. U lok un ïap na ka bynta ka lok, u lok un ïap na ka bynta ki khun. Haba ka kmie ka nang ban burom ïa u kpa. Haba ka kmie ka nang ban burom ïa u kpa bad lem bad ki khun, un ïap na ka bynta jong ki. Kumba ïap u Jisu halor ka jingpla. Balei ki ïing ki sem jong ngi ki pait? Balei ki ïing ki sem jong ngi ki pra? Balei ki ïing ki sem jong ngi tang ka ïa phet lok, tang ka ïa klim? Namar ngim ju ïohi re ka khmat Jisu. Ngim ju ïohi ka khmat jong Jisu ha u lok la jong, ha ki lok la jong, ha ki khun la jong. Na kata ka daw ïa pait, ïa pra bad ïa sniew lut ki ïing ki sem jong ngi baroh. Hynmen para ba ïeit, kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ngi dei ban ïoh ïa kane ka jingkoit mynsiem. Ka jingkoit mynsiem ka dei ban don ha ngi. Nga tip bun na pdeng jong phi phi la pang mynsiem. Bun na pdeng jong phi phi pait dohnud. Bun na pdeng jong phi phi la long restless. Bun na ju leit ïing mane, nga sneng bun sngap, ki khun jong nga ruh sneng kim sngap. Phi shu sneng te. Kum kato ka teng hum pat. Phi shu sneng. Phi khlem duwai, phi khlem ïeit, phi khlem ïarap ïa ki, kam don jingmyntoi. Ai kane ka Christmas ka dei ban pynkylla ïa phi, bad ka dei ban pynkylla ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka gospel mynta ka sngi, u Jisu u leh aïu hapoh ka rud ka duriaw Galilea? Sngap ha kane ka kyntien kaba la ai da u Mathaios Bakhuid ha ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 29 bad 30. U Jisu ha rud ka duriaw Galilea habar, ym dei ha ïing ruh. Ngi nang duwai hangne hapoh ïing mane, ha shibit ngi sa duwai hangne ïing mane. U Jisu ha rud duriaw. Haba bei lyer, haba khriat. U Jisu ha rud duriaw u leh aïu? U pynïaid ïa kiba dkoh, u pynkoit ïa kiba khrew, u isynei ïa kiba matlah, u pynkren ïa ki bym nang ban kren. Bad u Jisu u ïarap ïa kine ki bym lah ban imat, u ïarap ïa kine kiba dkoh, u ïarap ïa kine kiba shem jynjar, bad u isynei ïa ki baroh. Ym dei tang kata, lai sngi ki don bad u hangta hapoh lum, harud duriaw. Lai sngi. Jingbam jong ki la lut lut baroh. Bad Jisu u leh kumno, da la lut jingbam ruh, u Jisu u bsa ïa ki da ki kpu, bad u bsa ïa ki da ki dohkha. Ki la bam haduh ban da kdang, bad nangta dang tam sa hynñiew shang ki lyngkhot lyngkhai kiba tam. Sa hynñiew shang dang tam ki lyngkhot ki lyngkhai. Para Khristan, ka dei ka jingim jong u Jisu, ka dei ka jingai. U ai shi ai. Christmas shi Christmas. Christmas shi Christmas. Jingim jong u Jisu, u ai shi ai ïa ngi naduh Bethlehem haduh diengphna, haduh Kalbari. U ai lut. U plie ka kti, u ong, katne nga ïeit ïa phi. Bad u dkut mynsiem artat, u ai shi ai. Kata ka dei ka Christmas. Kaei ka Christmas? Ka Christmas na ka bynta jong ngi ki Katholik ka dei u Khrist bad ka Mass. U Khrist bad ka Mass. U Khrist bad ka jingkñia jong u. U Khrist khlem jingkñia ym don Christmas. Ym don Christmas. Hynrei haba u Khrist u kñia ïa la jong, halor ka duwan, hangta don ka Christmas. U Khrist bad ka Mass. Kata ka dei ka jinghikai kaba ma ngi ngi ïoh kum ka Balang Katholik. Bad na ka bynta jong ngi ka Christmas ha kane ka por ka dei ka jingpyntreh kaba kyrpang jong ngi na ka bynta ka jingpynthymmai mynsiem. Ai ba ma ngi ruh ngin long ki briew kiba sbun ban ym ïa ai kad Christmas. Tang para ba ïa ai, mynta lem ju don ai kad Christmas shuh ne. Mynta dei dei pyrthei standard la shu ai de thoh de message hapoh mobile, don kitu ki GFI, ki Christmas ba suk ïa ki, ki jingduwai kiba bun, te ym ju ïa ai Christmas card, ïa nga dei Christmas card ym bun ha, tang ba ki sa ai shuh no, mynshuwa ïa ai para ba ïa ai. O mynta dang ïa ai cake, mynta dang ïa ai present, mo, tang ba ïa ai para ba ai. Te da ai para ba ai to biang hi kata ruh. Tang ba ngim da kmen than. Balei namar ngi la ïoh jingmyntoi na para ba ïa ai te. Phi ai cake ïa nga, ai cake phi ai ïoh jingmyntoi lang. Phi ai jaiñ ïa nga, ai jaiñ phi para ba ïoh jingmyntoi. Te hynrei ai ïa kito kibym lah ban ai ïa phi. Ai kito kiba duk. Ai kito ki rangli ki juki. Isynei ïa ki. Bad U Blei pat un sa isynei ïa phi. U Blei pat un sa isynei ïa phi. U Blei pat un sa ai ïa phi ka Christmas kaba kmen, ka Christmas kaba dap bad thiang shisha. Naduh khlieh haduh kjat, khamtam ha ka dohnud ka jong phi. To ai ba kane ka aïom Christmas, khamtam kane ka por Advent kaba ngi dang pynkhreh, ngi dang pynkhreh shisha. Leit da shibit ban pynkhreh. Peit to poi 24 tarik khlem leh. I shi i ba duk ju leh ei. I shi i ba pang ju leh ei. Ïoh i shi i tu ba hap kurim ju leh ong ei. Ïoh i shi i tu ba krim ju ong ei. Ïoh i shi i tu ba kikiat ju ong ei. Ïoh i shi i tu ba kren sih khynnah ba kren sih ju ong ei. Ïoh i shi i khynnah Katholik ïa leh football, ïa shongkai ïa dih biri sha khmat ïingmane. Ban ym ju ong ei ei ba ïa rung noh sha ïingmane, ïeit mynta la dei ka por Christmas. Leh ei ei seh. Leh ei ei. Ha kane ka Yom Advent, jingpynkhreh jong ngi. Kata ka kam jingpynkhreh. Ym dei ka Christmas ka shu ïa bam doh shi kilo. Ha ka sngi Christmas ka bye bye Christmas till next year. Haduh la shem snem 27, eh. Ta Christmas jong phi ka ngi isynei. Lada kum ta Christmas jong phi. Leh ei ei. Lada hapoh shnong jong phi ka Christmas kynjah jlam jlam, rangbah balang ruh ïoh thiah, ym ju tied ïing man jied baje, poi ïing man tied seh. Tied baje, khot, pynlong ma phi seh novena Christmas. Lada shnong jong phi ym ju don ba ïaid Christmas carol, ym ju don ba leit na kawei ka ïing sha kawei ka ïing ban rah ïa ki lum Jisu ban leit duwai. Sdang seh ma phi longkmie. Sdang seh ma phi samla. Sdang na ïing mane man ka sngi pynlong jingïaseng ba lyngkot, nangto leit shi ïing ar ïing shi miet, shi ïing ar ïing shi miet, shi ïing ar ïing shi miet. Ban rah ïa ka jingkmen Christmas. Lada baroh baroh ym ju don ba bam khawai Christmas shuh shnong jong phi, oh ba ïa duk, oh ba ïa duk, ba ïa duk, shu duk, shu duk. Sdang seh ma phi ban pynbam khawai Christmas noh ïa ki khynnah kiba hikai niam. Ïa ki khynnah kiba wan ka sngi U Blei, ïa ki khynnah kiba wan sha ka novena. Ong seh ïa ngi ïaid Christmas carol, ngi ïarah noh bad kiwei ki team de, bad ba ngi dang wai Christmas, ïoh don ba noh ei shi tyngka, ar tyngka, shi kpiah, ki team. Te ngin ïa lum da kito ki khynnah mo. Ngin ïa lum ïoh ban shet ja doh ruh, ngin ïa shet noh da ja shynrai. Bad i piat, bad i sohken, ngin ïa shet ngin leit bam khana, bad i sha saw. Ngin sdang noh da ita jingbam khana. Pynkmen ïa ki khynnah. Oh, ki khynnah ki sa dap da ka jingkmen. Sa dap da ka jingkmen. Mano ban sdang, ma phi. Phi dei ban long ki Jisu ha ki shnong jong phi, ha ki balang jong phi, ha parish don ki phadar, don ki sister, ha balang shnong bym don. Shano phadar la hi leit beh baroh 30 40 tylli ki shnong? Shano sister la hi leit beh baroh 30 40 tylli ki shnong? Blei ba bun ïa phi te. Blei ba bun ïa phi ki kmie ki kpa ki samla, wat ki khynnah kiba la heh ruh, ban long ki Jisu ha man ki balang shnong ha kane ka Yom Christmas. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. To ngin khapbrip la ki jong ki khmat. shynrang bad ka kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang mo na khmat U Blei Kpa uba don bor baroh. To ai ko Trai ngi kyrpad mynta ka sngi ba ka jingkñia mo Blei jong ngi yn tyrwa ha me khlem sangeh, ba yn pyndep ïa kata kaba la sdang ïa ka jingmaïa ba kyntang, bad ba yn pyntreikam ha ngi da ka bor bakhraw ka jingpynim jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shisha ka long kaba shong hok bad kaba thiang. Ka dei duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ka jingmaïa jong ka ktien kaba la wan long dum, ka jingshai bathymmai jong ka burom jong me. Ka tyngshaiñ ha ki khmat jong ki dohnud jong ngi. Namar kumta ngi ïathuh ïa U Blei uba paw ha ngi. Yn khring ruh ïa ngi lyngba jong u ban ïeit ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki khetsiem bad ki hima, bad baroh ki paidbylliñ bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Trai ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi Da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phreng ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ka jingïeit ryngkat u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh bad u Bernard ki bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa kine ki khun jong me kiba pang kiba shitom, kiba don sawdong kane ka duwan ka dupat, bad kiba don ïa ki jingpang mynsiem ruh bad ki jingdonkam ba kynja ka met jong ki kiba kyrpang. To ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei kumba ki la wan sha me mynta ka sngi. Duwai ba ryngkat ka jingïasaid jong ka kmie jong me ka Maria Theisotti, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem na ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Pyndait ïa ki kti, dang wan ïa ki kti, bad ong la ka mynsiem jar jar, Ko Trai jong nga bad ko Blei jong nga, nga mane ïa me. Ko ba la hikai ïa ngi da u Nongpynim bad ko ba la hikai da ka ktien U Blei, ngi nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Duwai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïasngiew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka basniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ki sngi jong ngi, namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka bom, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang nang khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ïa ki apostol jong me, Ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Da ka jingkmen jong kane ka por Advent, jong kane ka jingpynkhreh Christmas, ngin ïa phai sha ka diang bad ka mon ban ïa ai khublei kti markylliang da ki khmat kiba phuh samrkhie. Ka jingsuk bad phi baroh. Khun langbrot khlem jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop sap jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei mynta ka sngi, kiba shah pat sha ki jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam lah ban shah pat ban wan hapoh ïing jong nga, hynrei shong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiang. Jingisynei jong me ko Trai. Duwai ba kane ka jingbam ba kynja Blei kaba la pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi, kan pynkhreh ïa ngi ka kti ban pdiang ïa kane ka jingkyrkhu jong ka Taïew Banyngkong jong ka por Advent. Bad ha man kawei ka jingduwai sa jubab. Amen. To U Blei ba don bor baroh bad ba isynei, uba ka jingwan banyngkong jong U Khun ba la kha marwei jong u, phi pdiang sngewbha da ka jingngeit, bad ka jingwan biang jong u phi ap khmih lynti. Un pynlong ïa phi kiba khuid da ka jingphalang jong ka jingwan U Khrist, bad un pyndap kyrhai ïa phi da ka jingkyrkhu jong u. Katba phi dang mareh ïa ka thong jong kane ka jingim, to un pynlong ïa phi kiba skhem ha ka jingngeit, kiba kmen ha ka jingkyrmen, bad kiba seisoh ha ki kam isynei. To ïa phi kiba shah kmen mynta ka sngi da ka jingriewblei, ha ka jingwan lyngdoh jong U Nongsiewspah jong ngi, yn pyndap kyrhai da ki bainong jong ka jingim bymjukut, haba un wan biang ha ka burom jong u. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don